Dei nama takadau kasnam kalong kaba kordor hadu kata bat kaba kerpang ha kajung im kajungi bat kalong kaba don kabor ban wanra jing im don kabor kaba wanra jingko jingkia kumjuru dei nama takadau uji ublei ukpa jungi haba uperkhat ya kajung it kajung u na kabanta kajung a kajung pi labat perkhat dah kumwat Henry dah kabaai dalam kajong kasnam dah kabaai ialah kajong kasnam na kabanta kajing penim jung u yang iwe paiwe you try dai nama takadau piyo jing im piyo jing penlai lut bamang ibarong iyo ikini dei lengba kasnam jong u Senam jong no, senam jong Chris, dei kasnam jong uto belang yong, dei kasnam jong uto yarengko ba pi paletinya, ingin sampai sebut. Man kasni, yole se napedeng jumpi, don kibaduai senam kodoru Chris, penlai lut yenga, senam kodoru Chris, penim yenga, senam kodoru Chris, penkut yenga, senam kodoru Chris, ai boringa, yole se ngiduai yang kena kejing duai. Pidu anam jar belai cok samtia kasur padar ke jampalat ne ngi duai ya kena gejing duai haba pi duai ya kena gejing duai ngi ong bakane gade gejing duai ke bak kado ke bang haban duai kade gejing duai ke bak kado ke bang haban duai bat kade gejing duai ke bak krau tam kade kajing duai ke bakrau tam namar ba ukres ro upen lai lo yangi ha ke bakado da ke ba play yala kajong kasnam da ke ba IT yala kajong kasnam ban pen lai lo yang apa dia pi you try dei nama takadau ko hanmen ko para mentangin pechwa ka history jong kasnam ukres nado basdang kajutang barem bat hado kine kisngi ngitiba ki kun Israel ki syatemrau ha kinong Egypt ki syatemrau ha kinong Egypt dalade kine ki kun Israel ki persang band yo jinglai loit na kakti jong ki nong shun jong ki na kakti jong ki kan rat jong ki labanong no kinong Egypt Henry dah kabor jongki kimla ban yo ya kecing lai lut dei nam saus pa lai po tam snem kinong Israel ki sha temrau ha kinong Egypt saus pa lai po snem kat kine ki snem kine ki kon Israel ki kwa ban yo jing lai lut na ki nong Egypt Henry dah kabor lai jong kimla ban yo ya kene kecing lai lut na kajeng syatem rau Henry ngiyoi habau blei ulakot yau Moses but ulakot yau Aaron ban lek sha usim jong ki Egypt usim Faro ngiyoi ba ublei upersyang da kito ki sepotli ki jing pen sutam ya ki nong Egypt ban pen lai lut ia ki kunjung u ki Israel na ki jing syatem rau ke eka ke jing pan syutom ne ka jing pan saja ublei ya ki nong Egypt ka banengkong ki don supposedly ngiti mo ba ki nong Egypt ki don supposedly ki blei ki nong Egypt ki don but ublei jingi u Yahweh u pen saja ya ki nong Egypt kat kum ka jing don jong ki blei jong ki supposedly kito ki jing pen sitom baro habang ipe ya ka history kat kito ki jing pen sitom kito ki jing pen saja ki ba u blei uai ha kinong Egypt ki dei persya ya kito ki blei jong ki balai bau blei kwa ban pen i u blei kwa ban pen pau ha ki kon jong u bau don kabor ka jong blei